Ka jingaiu eh ïa U Trai naba ka dei ka por ba ngi lah ban wan ban ïashem ryngkat lang bad phi kiba don ha kylleng ki jaka. Phi long ïa kiba la kyrkhu ka jong U Trai, ka khmat ka jong U Blei ka tyngshaiñ halor jong phi. Khublei shibun na ka bynta jong phi kiba kyrshan ka jingduwai. Khublei shibun na ka bynta ka jingshakri ka jong phi ha ka hima ka jong U Blei. Khublei shibun na ka bynta jong phi baroh, ki shakri ka jong U Blei, ki briew ka jong U Trai, kiba don kylleng ki jaka, kiba ïeng namar ka gospel ka jong U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Don ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi ha kine ki sngi kiba sngewthuh ïa ka sur bad ka jingkhot ka jong U Trai. Ka don ka jingtan jong ka pyrthei, ka don ka jingriam, ka don ka jingpynshoi, ka don ka jingpynbyrngia, ka don ka jingshem ka jingkynduh kiba wanrah ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem, ka jingsngewsih, don ka jingkiei kiei kiba pynsheptieng haba pyrkhat ïa ka jinglong jingman kane ka pyrthei ha kaba ngi don. Hynrei ngi ainguh ba U Blei jong ngi u shong ha ka khet, une U Blei u trei ha ka pyrthei, une U Blei uba don ïa ka bor bad ka jinglah. Haleluya. Naduh hashwa ban rung sha u snem 2025 ka la don ka sur jingkren ka jong U Blei ïa kaba ngi la pynsngew na ka por sha ka por ha ka jingïaseng duwai, ha ka Bible study, ha kane ka rynsan jingshakri jong ka kut Aphira ngi la pynsngew ba u snem 2025 u dei u snem jong ka jingstet, ka jingkyrkieh, year of acceleration. Ki bniah kali ki sngewthuh haba pyndonkam ïa ka kyntien acceleration. Haba ñiah kali u don utu u accelerator, nangta u don u brake. Haba u nongñiah kali u kwah ban pynïaid kham stet ïa ka kali u ïuh u accelerator. Haba ïuh u accelerator ka kali ka nang ïaid kham stet, ka nang ïuh, ka nang ñion accelerator, kumta ka kali ka nang mareh stet. Ngi la rung sha ka por jong ka jingmareh stet, ka jingkyrkieh, ka jingjia ha ka pyrthei baroh. Ki ïalam, ki ïamareh stet, la nang accelerate. Ka jingïathuhlypa jong ka Bible la nang accelerate. Bad U Trai u kwah ban ïalam ïa ka balang, ïa ki briew ka jong U Blei shaphrang shakhmat. Haleluya. U Trai u khlieh jong ka balang, u ïuh u accelerator jong ka balang ban ñiah, ban ñiah shaphrang shakhmat. Haleluya. Ka don ka jingñiah kaba kyrkieh, ka don ka jingkhot kaba kyrkieh, ka don ka jingïalam kaba kyrkieh ka jong U Trai. To phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai, kiba shahshkor ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ban wanrah kane ka jingpyntip hangne, ha kine ki sngi ngi dang dep ban pyllait ïa kane ka kot ïa kaba nga la thoh hapoh ki lai taïew, bad kane ka kot la ai kyrteng ïa ka Balang U Trai Jisu ha ka pyrthei jong ki jingkylla. Don 10 tylli ki lynnong ha kane ka kot, ha kaba ka lynnong kaba nyngkong ka dei ka Balang halor mawsiang, ka lynnong kaba ar ka Balang jong uba la kha nyngkong, lynnong ba lai ka Balang ha ki rympei ïing, lane ka Balang ha ki ïing, ka lynnong ba saw ka kynhun nongsharai, ka lynnong ba san ka Balang ba phah lane ka Apostolic Church, ka kynhun ba la phah lane ka Apostolic Team, ka jingïalang pyrkhat kam ki apostol, Apostolic Council, lynnong ba 15 kitab Kam Apostol, ka jingïathuhlypa shaphang ki ïa ka Balang, ïa kaba ngi leit ban ngam ban pule bniah ïa ka khubor sha ki hynñiew tylli ki balang ba la thoh ha ka kitab Jingpynpaw, ka Balang ha ki sngi kiba khatduh, kaei ba ka Balang ka dei ban leh ha ki sngi kiba khatduh, ka Balang ka donkam ban pynkhreh ban shakri ïa U Blei kumba kam pat ju shakri mynno mynno. Ka Balang ka donkam ban pynkhreh, wat la ka dei ba ngin ïaid lyngba ka jingtynjuh kaba meh ding. Ka Balang ka dei ban pynkhreh haduh man la ka sngi ban ïashem ban ïakynduh bad U Trai kum ka nongleit kurim. Nangta ka lynnong kaba khatduh ka aïom kaba thymmai. Na pdeng jong phi kiba kwah ïa kane ka kot, sa telephone ha u number jong nga, lane phi lah ban leit ha ka dukan Ri Khasi Book Stall kaba don ha Mawkhar, pyrshah jong ka YMCA. Bad phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai ha kaba pule ïa kane ka kot. Kane ka kot ka dei sha ka Balang ka jong U Trai kaba don ha ka ri ka nongbah ka jong ka pyrthei, kiba lah ban sngewthuh ïa kane ka jingtreikam ka jong U Trai Jisu Khrist lyngba jong ka Balang. Haleluya. Namar kata nga kwah ban ïa bynta ha kane ka sngi ïa ka jingïuh jong U Trai Jisu Khrist, u khlieh jong ka balang, ïa u accelerator jong ka balang, ban mareh stet, ban ñiah sha ka thong ka jingkhot kaba shaneng ka jong U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Ka Gospel jong Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12 ka ong kumne: Te kumne kumne ruh U Mynsiem u la ïalam noh kyrkieh ïa u sha ka ri khlaw. U Markos u dei u nongthoh Gospel uba thoh lyngkot thik sha ka sohpdung, sha ka phang, ka jingthoh kaba la buh beit ryntih katkum ka jingjia. Ba une u Markos u dei u nongthoh Gospel uba leit beit sha ka phang, khlem da bun ktien, khlem da ktait shane bad shawei. U thoh sha ki briew kiba ki Gentile, la ngeit ba kiba don ha ka nongbah Rom, bad ki dei ki briew kiba bun kam, bad u thoh beit sha ka phang. U la pynlyngkot. Une u Markos, u Markos u dei uba ka ïing jong u, ka kmie jong u ka Mary, ka don ka ïing ha nongbah Jerusalem, ha kaba ki shakri jong U Blei, ki apostol, ki ju rung ju mih ha kane ka ïing. Ka ïing jong ka jingduwai, ha kaba ki la ju kynduh ban ïa duwai na ka por sha ka por. Nangta ha ka por ba la shah set byndi Petros, la pynïap ïa u Jakob, set byndi Petros, la pynlong ka jingduwai kaba shitrhem da ka balang, ha kaba bun ki balang ha ki rympei ïing ha ka nongbah Jerusalem bad kylleng ki jaka. Ki la pynsaphriang ïa ka khubor. Ki balang ha ki ïing ki la duwai. Bad kawei na ki ïing kaba pynlong jingduwai, ka ïing jong ka kmie jong u Ïoannis Markos, ki la ïa duwai. Ba une u Ïoannis Markos mynnyngkong u dei u nongbud uba rieh jong U Trai Jisu Khrist. Bad dei kata u la ïasnoh kti lang bad ki shakri ka jong U Blei bad jong u Paul ha ka kam ïalap. U la kylla long u evangelist, u nongïalap gospel. Ba u la kylla long u nongthoh ïa ka gospel jong u Markos. U dei u samla uba shitrhem, uba ïeit ïa U Trai. Shipor u la ïehnoh ïa ka kam mission namar ka jingeh, namar ka jingtynjuh, ka jingïaid ryngkat bad u Paul, u la ïehnoh. Hynrei da ka jingïarap jong ka jingshakri jong u Barnabas la pynbha pat ïa ka ministry jong u, la restore biang. Haduh ba hadien u kylla long uba myntoi ha ka kam ïalap gospel, une u Markos. Ainguh ïa U Blei namar une u Markos. Une u Markos ha ka jingsdang jong ka jingthoh jong u, u ong kaba sdang ka gospel u Jisu Khrist, u ïaid beit sha ka phang kaba sdang ka gospel jong u Jisu Khrist. Nangta u pynïasnoh kumba la thoh ha ki Nongïathuhlypa ha khmih, nga phah ïa u nongbuhai, u forerunner, u nongprat lynti, u nongpynkhreh. Shuwa ka jingwan jong u Jisu u don nongpynkhreh. Ba uta u Ïoannis nongpynbaptis uba long ka sur ka jong U Blei ha ka ri khlaw. U Blei kwah ïa nga bad ïa phi, ka balang ba ka long ka sur ka jong U Blei ha ki shnong, ha ki nongbah, ba long ka sur pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist, ka jingwan kaba arsien. Te ngin long ka sur ka jong U Blei kumba u Ïoannis u la long ka sur pyrta ha ka ri khlaw ban pynkhreh ka jingwan kaba nyngkong, ban pynbeit ka jingkhawruh khawram baroh, ban pynkhreh. U Trai u khot ïa ka balang ba ka long ka sur ka jong U Blei ban pynbna ïa ka khubor jong U Trai. Ngin long kita ki nongpynsawa ïa ka khubor ka jong U Trai. Haleluya. Ban pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Bad nangta u Markos u poi sha ka phang jong ka jingshakri jong u Ïoannis ha kaba u la pynbaptis ïa u Jisu, bad u Ïoannis u thoh ba mynba u Jisu u la wan ha ka wah Jordan, thoh u Ïoannis ka gospel, ba u Ïoannis u pynbaptis, u ong, ha khmih, une u dei u Khun langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Haleluya. Bad u Mynsiem Bakhuid u la wan ha u Jisu Khrist haba u la hiar ha ka um jingpynbaptis. Hadien ba u Mynsiem Bakhuid u la hiar, u Jisu Khrist u la mad ïa ka jingpynsleh, ka jingpynkup bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad hadien kata ïathuh u Markos kumne kumne, u Mynsiem u la ïalam noh kyrkieh ïa u sha ka ri khlaw. Haleluya. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan ha U Trai Jisu ba u la ïuh ïa u accelerator. Haleluya. Ban ñiah ïa u Jisu Khrist. Kane ka kyntien u Mynsiem u la ïalam kyrkieh, u la ñiah, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la ñiah ïa u Jisu Khrist, drove Jesus, drove Jesus. U la ñiah ïa u Jisu Khrist sha ka ri khlaw. U la ïalam kyrkieh ïa u Jisu, u la ñiah kyrkieh ïa u Jisu Khrist sha ka ri khlaw. Haleluya. Haleluya. U Trai u kren katba ngin nang don ha ka jingïaseng duwai. Nga pule ïa kane ka dkhot ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kwah ban ñiah ïa ka balang, u kwah ban ñiah ïa ki bangeit, u kwah ban ñiah ïa ki briew ka jong U Blei. Ka jingñiah kaba kyrkieh, ka jingñiah, haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Phi thrang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi sliang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, haleluya. Ka don ka jingdon ryngkat, ka don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha kato ka jaka ryngkat lang bad phi. Une U Mynsiem Bakhuid ba la wan hiar ha ka jingim jong nga bad phi, u kwah ban ñiah, u kwah ban ïalam, kyrkieh ïa ngi ha kane ka sngi ba mynta. Haleluya. Une U Mynsiem u la ïalam kyrkieh ïa U Jisu, u la ñiah kyrkieh ïa U Jisu sha ka ri khlaw. Ka ri khlaw jong ka jingpynkhreh, ka ri khlaw jong ka jingduwai, ka ri khlaw jong ka jingshah jingit, ka ri khlaw jong ka jingïakhun, haleluya. Sngap ka Baibl ka ong kumno, u la don te ha kata ka ri khlaw 40 sngi, ba la pynshoi ïa u da u Soitan. Ka don ka jingïakhun ka jingïaleh bad u Soitan, ka jingpynshoi ka. Hangne ba u la don ryngkat bad ki mrad khlaw ruh hangta, ki wild beast. Bad ki angel ki la shakri ïa U Jisu. Haleluya. U don hapdeng ka jingïaleh, ka jingpynshoi, ki mrad khlaw marwei, hynrei ki angel ki shakri ïa U Trai Jisu Khrist. Haleluya. U don ryngkat bad ki angel. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kwah ban ñiah, u kwah ban ïalam ïa ka jingim jong phi, ïa ka shakri jong U Trai, ka balang. U kwah ban ñiah ban ïalam sha ka destiny, sha ka thong jong ka jingkhot ka jong U Trai. Oh, ki jingjia ka pyrthei ki la nang accelerate, ki la nang mareh stet. La nang pyndep stet stet ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Ngin nang ïa peit ïa ka jingjia da kaba pynshong pdeng ha ka nongbah Jerusalem, ka ri Israel, ïa ka jingjia ki ri marjan ha Middle East, ha ka dewbah Asia, ka dewbah Europe, ka dewbah Africa, ka dewbah America shatei, America shatei, Australia, ha kylleng ki jaka, ka jingnang accelerate, ka jingnang mareh stet. Ki rukom treikam, ka jingroi stet jong ka jingstad pyrthei, ka jingkylla ha ka rukom treikam treijam, ka jingkylla ha ka ïoh ka kot, bad kumta ter ter. Para bangeit, nang kyrshan ka jingduwai kaba la slem, ka la don ka dohnud jong nga kaba nga kwah ban kren shaphang ki briew kiba riewspah ha ki sngi kiba khatduh, kaba nga kwah ban kren shaphang ka spah ha kine ki sngi kiba khatduh. Ka don ka jingbuh ka jong U Blei, nga la kren ha ka jinghikai Bible study. Bad kane ka dei kawei ka khubor kaba ngan sa kren shen, duwai sha U Trai. Ba ngi lah ban kren namar mynta kumne ka don ka trade war, ka thma ha ka kam khaïi pateng, da kaba sdang na ka ri America ha ka jingïalam jong u president ba thymmai, ha ka jingdei ba kane ka jingot, ka jingpynkiew khajna bad kumta ter ter kaba ngim da sngewthuh, ngam da sngewthuh bha. Ki briew kiba dei ha ka economy, ha ka kam pisa tyngka, ki lah ban sngewthuh ïa kane. Ka don ka thma ha ka kam khaïi pateng. Ba kane ka don ha lyndet by design, kaba don ka jingthmu. Namar ka pyrthei ka thmu ban poi sha kata ka rukom treikam treijam khaïi pateng da ka rukom jong ka juk kaba mynta. Ïa kaba ngin sa nang ïakren na ka pongshai jong ka ktien jong U Blei, ka jingnang tyllun, ka jingnang accelerate, ka jingnang mareh stet, ka jingnang kyrkieh jong kiei kiei baroh. Lai bnai ngi la khylliap bad jan shiteng bnai ngi la ïaid une u bnai uba saw, u bnai Ïaïong, u bnai Nisan na ka calendar jong ki Jiw. U Trai u la ai U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong nga bad jong phi, une U Mynsiem Bakhuid uba la ñiah ïa U Jisu, uba la ñiah kyrkieh, uba la ïalam kyrkieh. Une U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kwah ban ñiah ban ïalam ïa nga bad phi sha ka jingthmu ka jong U Blei. Ym dei ba ngin pynbyrngia ha kane ka por. Kane kam dei ka por ban ïa pynbyrngia. Kane kam dei ka por ban pynsep lane. Hynrei ka dei ka por ba ngin long kiba sngap thuh ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ban leit sha ka jaka ba ngi dei ban leit, ban don ha ka jaka ba ngi dei ban don, ba ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Kiba don ha ki shkor te kin sngew ïa kaei kaba U Mynsiem Bakhuid u don ban kren. Pynïap tren noh da U Mynsiem ïa ka jingleh jong ka doh, khnang ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïoh ban ïalam. Ïaid da U Mynsiem, phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Haleluya. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u angnud, u kwah dik dik ba nga bad phi ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Haleluya. Ka jingïalam kaba kyrkieh. Ka jingïalam kaba kyrkieh jong U Mynsiem Bakhuid ïa ki briew jong U Blei, ïa ka balang ka jong U Trai ha kane ka kynta kaba khatduh jong kine ki sngi kaba khatduh. Ngan duwai ha kane ka por kaba mynta. Pa, nga dap da ka jingainguh eh ïa me ha kaba nga lah ban don ha kane ka jaka, A Blei, ban kren ïa kane ka jingdonkam, ko Trai, ban sngewthuh ïa kane ka por, ko Trai. Ka por kaba lyngkot, hynrei kaba la nang mareh stet, ko Trai, ha kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u dang trei ha ka pyrthei. U Mynsiem Bakhuid uba la ïalam, uba la ngiah da kaba kyrkieh ïa U Jisu sha ka ri khlaw. U Mynsiem Bakhuid u don ban ïalam, ban ngiah ïa ka jingim ka jong ngi. Mynsiem Bakhuid, ïalam, ngiah ïa ka balang, ïa ki briew jong me, ki shakri jong me, sha ka jaka ba ki dei ban don. Ka doh kan ym lah ban leh donbor, ko Trai, hynrei da U Mynsiem ngin pynïap trai noh ïa ka jingleh jong ka doh, ko Trai. Bad ngin shah ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam. Namar kat kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kita kein ki dei ki khun jong U Blei. U Blei u kwah ban ïalam ïa phi kat kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Rom 8, lynnong ka dkhot kaba 13, pynïap trai da U Mynsiem ka jingleh jong ka doh. Hadien ba kane ka doh ka la ïap, dkhot 14, kat kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kita kein ki dei ki khun jong U Blei. Ki khun jong U Blei hangto ka mut ki khun kiba la san, kiba la sngewthuh ïa ka sur ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Haleluya. Pynïap trai noh ka doh kaba khñiot ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Ka pynthait, ka pyntlot, ka pynrem kane ka doh. Pynïap trai noh da U Mynsiem ïa ka jingleh jong ka doh. Ïaid da U Mynsiem, phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Namar kane ka doh ka kwah ban pyrshah ïa U Mynsiem. Ka jingleh jong ka doh ki paw. Lada phi shah ha ka jingdominate ka jingleh donbor ne ka doh, ka jinglong kaba hiar pateng u Adam. Ïaid noh da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka dei ka jingkwah ka jong U Trai. Haleluya. Nga kwah ban pynkut Esekiel 47. Ka jingthew jong kata ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingthew shi jaitbynriew ha marsala, thew jaitbynriew khohsiew, thew jaitbynriew syngkai, thew jaitbynriew ka um bym lah ban ïaid. U Blei u kwah ban ïalam phi na kawei ka level sha kawei ka level, haduh ba ngin poi ha kata ka jingthew ka bym don jingthew shuh, ka bym lah shuh ban ïaid. Ha ka um ym lah shuh ban ïaid hap jngi. Kaba kren ba ngim ïaid shuh da ka doh. La ïaid da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kat shaba kit kane ka wah jong U Mynsiem, shano ka tuid kane ka wah jong U Mynsiem Bakhuid? Esekiel 47. Sha ka jaka ba tuid ka don ka jaka noh jar, ki dohkha ha la ki jait ki jait, ki dieng kiba sei soh ha la ki aïom. Haleluya. Ki soh ki bym tlor. Ïa ngin shah ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid sha ka jaka jong ka jingsei soh, ka jaka jong ka evangelism and mission, ban bret ïa ka jar jong ka jingïalap gospel. Haleluya. Mynsiem Bakhuid u kwah ban ñiah kyrkieh ïa ka balang sha ka jaka kaba kham jylliew, ka jaka noh jar, ka jaka bret jar, ka jaka shakri, ka jaka ïalap. Haleluya. Ban bret ïa ka jar. Oh, haleluya. Ban treikam ïa ki um kiba jylliew, ban ngat ki dohkha ha la ki jait ki jait. Jngi, shah ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, ngam ha ki thoi kiba jylliew jong U Mynsiem Bakhuid, shah ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. O long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Trai. Kata ka dei ka level ka bym don jingthew shuh, ka jingïalam Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka jingïalam kaba kyrkieh sha ki lyngkha mission, sha ki jaka kiba donkam, sha ki jaka kiba tyrkhong, ban pyntuid ïa ka wah ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ban wanrah ïa ka jingsei soh, wanrah ïa ka jingroi, wanrah ïa ka jingpynim, wanrah ïa ka jingkyrkhu. Haleluya. U Mynsiem u kwah ban ñiah ïa phi, u kwah ban ñiah ïa ka balang ka jong U Trai. Haleluya. Oh, haleluya. Katto katne snem mynshuwa ngi don ka jingshakri. Ka don kawei ka khynnah samla ka ïohi ka jingithuhpaw. Ba na kata ka jaka ba ngi pynlong ka jingïaseng, ka tuid ka um. Ki don kiba pynjakhlia ïa ka nongbah pynjaboh. Ka tuid ka um na kata ka jaka long jingïaseng. Kata ka para ka rung ha kata ka jaka, ka ïohi ki don ki nongduwai. Bad na kata ka jaka duwai ka tuid ka um, ka pynkhuid ïa kane ka nongbah, ka kit ïa ka jakhlia jaboh. Don ka jingtuid ka wah um jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya, kaba kwah ban kit, ban ñiah, ban ïalam ïa ngi sha ki thoi kiba kham jylliew. Haleluya, jong ka jingshakri, jong ka jingïalap, jong ka jingtrei mission. Haleluya, kiba treikam ha ki um kiba jylliew ki la ïohi ïa ki kam ka jong U Trai, ong u nongrwai Salm. U Blei un kyrkhu phi baroh ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid phi don sha ki um kiba jylliew. Haleluya. Tad ma ngi ïashem ha kawei pat ka por, ka khubor kaba ngan sa kren shen ka long ki briew kiba riewspah ha ki sngi kiba khatduh. Khublei shibun. Ngin sa ïashem pat.